pi baro ka kerteng ka badon por tam ka jong tribe no pnem sing Jesus Christ aga de singi ka arpo santrik jong na Julai arjan arpo saw de singi bu ka balang ka kan mau ya ka singi ka brom ka jong way na ki apostle ka jong Jesus Christ u Jacob ane u James kum tanga ai ku play singi burom aga mata jek tu baro ki ba don ya ka kerteng u Jacob ane James mau play ya dan ka bat pi unjai senranya pi ka jeng ba ka singi ka jong ni lengkat ke alam linti jong ka kebeb nang ku jong ke Maria Thesati agar ke singi habangi phai sha ka jeng pule na ka gospel ka jong Matthews ka gospel kala nong ka ba arpho ka khot ka ba arpho ter ka kren chapang kini ki hun ki jong Zebedi ki balong kita ki nong bud ki jong Jesu ki ba dien bala khot u Jesu ya u Petrus lamba yo Andrew u Jesu le yo i yakini ki khun jong Zebedi kum ta la khot yaki rekat banang yad kirpor ki ya le yo i bakini ki senran ki jong u lani ki apostle ki don lala ka jong ka jing thmu ka jing ing jong ki aba ki bod yo bat ka we na ki jing thmu jong ki ki khun jong Zebedi ka long ba ki kwa bandon ha ka bor lani bandon ka ta ka authority bakin yo ban bat kumta ha ka ni ka singi ka pen i bakini ki khun Zebedi ka kme jong ki kala le cho Jesu ban karpat yo u ban ai ba kini ki khun ki jong ka kindon shaka liang bat kamon ka jong Jesu ha ka hima ka jong enre habingi phai agar ka bantang yo i mo Jesu u phai shaki baru ong atu phila ne em bandri ya kata ka jo ka khuri ka mo Jesu di bangi tip ka e ka ta khuri ka long ka jing yad ha ka jing snorit bat ban yad ban sayap na ka banta jong ki wei pat ni yo i mo Jesu di ka ta ka khuri ha ka singi ka bakhat do jong ka jing im jong wa ka prothei asho bun ki holo ka depna udi ya kata ka khuri ban sha na ka banta ka jongi undau Jesu u ong ba ni de ban smol ko abangi mon ban bud yo ngin ha ban ya lambat ka jing e ka jing jar ka jing im ka jongi par ko ka banta ka ba kong san ka long hang ne bangi ban i bo Jesu u smol ko ba kong ki bringi bun sing ni don ya kata ka jing kwa ka jing thrang ka jongi bangin don ha ka bor lani ka authority bangin yo ban bat ya ka e ban pen pau shakiwe oi ki don ki ba rung ke badan ke authority lambat ke jing mut ke babha ki ba shakri ki brew ki badan ke jing snowrit ke jing ya david ki brew ke jing snow ya kini ka tin ka jong play ai ba mangi ha bangi ya ling ba jong ka si ngin phai ha kanu ka bentang ni don atu ha bangi kwa bandon ha kanu ka bor ka burom lani ka authority ka bangi yo atu ngile ne em ban pet snow hayo play da ka bangi le ka bas ngourit da ka bangi yo play na maki ki boro ki kamu blale aga jingi bujungi kumble shibur